Ki don ba i paralok ba ithuh ba ïajan bha. Ine i pa jong phi ïong i sah hi kita ba phim ithuh, phin leh kumno? Phin kohnguh ine i pa ne phin leit sha paralok ka jong, phin leit sha paralok ka jong. Kajuh ka mynsiem jong ngi ruh. Ngi lah ban ong ba ïa poi sha bneng. Hynrei kan leit sha la jong i paralok. Ka mynsiem jong nga bad jong phi ka kham ithuh ïano? Ïa u Jisu ne ïa ka pyrthei? Ngi la pynithuh ne em, ngi la introduce ne em ïa ka mynsiem jong ngi sha u Jisu, une u nongpynim jong nga. Ban im na ka bynta jong u, ban ïaroh, ban sngew ïa u, ban kyrkhu ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Hei ka sem ka dei kata ba ngi ïaleh ïa ka tnga ki khun ki kti baroh. Ngi ïaroh ïa u Jisu. Ngi sngew ïa u Jisu. Ngi ai nam ïa u Jisu. Dei shibun ïa u Jisu. Ha kawei ka rukom pyrkhat mo, san ha tang dei pyrkhat te. Lada phi ïohsngew ba ki briew ki don briew ha ïing, lada phi tip jingkhang kim plie. Tip katno kim plie, phi sngew kumno? Shuwa jubab. Sawdong, phi ïathuh khana, ka ïa don ha ïing kam ïa plie ka leh sarong, dei ne ym dei? O hynmen ko para, lada ngi ngam jylli ngin ïohsngew ngi leh kumta ïa u Jisu. U Jisu, kitab Jingpaw la ong, ha khmih ka ïa jingkhang ba nga tip. Lada uno uno u ïohsngew ka sur jong nga, un plie, ngan kyrkhu jong u ban shang bam bad u, ma u ruh lem bad nga. Sngewsih. Ba bun na ngi ngi leh bym ïohsngew khlem plie. Ïoh teng teng ka jingïakhih shi kurim. Jisu kwah ban wan ban pynïasuk ba ngi sarong palat ngim plie. Ngi samla. Shet la ine i pa. Ka dud kai ki sap tyngka. Jisu kwah ban rung, phi leh bym ïohsngew. Jisu kwah ban rung, hynrei phi leh sim jong jingduwai, jong ïa puson ïa ktien U Blei, jong hikai, phim treh. Nga phi bun kam palat. Kaba ma te ïoh hadong, peit ha ka jong lut. Ong ko Trai nga la plie ne, nga dang ïeng sah haba jingkhang ka dang treh sngi. Ko Trai, map ka jingbieit jong nga. Nga khlem sngewthuh mynta ka sngi pyndap ka mynsiem jong me ban sngewthuh ko Trai. Namar nga shah khang shabar, nga tip jingkhang kim plie, ngan dom ïa ki briew, ngan ym leit shuh. Ïa me, nga dei tang u briew, hynrei kat ïa me U Blei nga leh kumta, kata nga sngewbit sngewbiang. Shu dei Trai ko mon malai bei ar, kaei ka rukom im jong nga kaba ym da kumwei. Nga leit kylla, khlem jingkylla, ba mut, ba kylla na ka rukom im jong nga. Job, lynnong 9:11 u ong, ha khmih u ïaid ha syndah jong nga bad ngam ïohi. Ha khmih u ïaid lait bad ngam ïohsngew. U Job kynhok ta. Ha khmih u ïaid ha syndah jong nga ngam ïohi. Ha khmih u ïaid lait bad ngam tip ei ei. Kaba ma ïa nga bad phi pat te. Lehse U Jisu la wan ïaid sawdong ka ïing ka seng jong ngi, ngi leh bym ïohi, ngi khang pynban. Nga la leit U Jisu, leit te la wan. Da wan ki briew ki bym sngewtynnat ko ïa ïing jong ngi. Nga khang khang ïa wan rung. Leit la leit ngi plie biang. Ïoh kumta. Ha jingkyrshan nga kumne ïa U Jisu. Duwai ko na para mo ne dei ka por ba ngi shong khmat U Jisu. Bha mynta ka sngi khet isynei. Kam dei khet sha. Teng teng. Shisha, ngi ki paralok ba ithuh, ngi shong hajan jong ki ha ïing khawai. Dei hangtai, dei shong kim kren ïa ngi. Shu sngap beit. Dei ki kren ïa ngi ki rem mo ngi sngew. Dei kam dei, sngew rem ne. Hangtai katno sien jong U Jisu wan shong hajan jong ngi. Kwah ban rung ha ïing jong ngi. Ngi pat ngim kren. Ngi leh bym ïohi, ngi leh bym ïohsngew. Namar te ki shkor ba kynja mynsiem jong ngi ki lut ïohsngew tang pat. Ngim nang ban sngap ka sur jong ngi. Ngim nang ban sngap ka sur jong mynsiem. Ngim ju pynmlien. Kumba long ngi ngi kpa kumjuh ba long ki khun. Ba ngam ong ka juk te. Nga maham ïa ki kmie ki kpa jong nga. Nga ong phi duwai ïa ka ktien U Blei, ngin duwai bad ngin kyntur ïa ka ktien U Blei, ngin sah ki dohnud. Ki khun jong phi ki i phim ju pule, ki dang i mei thok i pai thok. Ba ïa ka. Sa khyndiat ïa ki khun. Ïa ka ïing ka sem ko duwai lang ki khun jong ngi ki sngewthuh. Ki nang ha ïing jong ngi ki pynduwai la kumno ki ïa duwai ba. Kane ka dei ba ngi dei ki rangbah, dei ban ïarap kum ki rangbah, ym dei kum khynnah shu kmen shuwa shuwa. Ngi hap ïa puson ngi kata mo. Ngi ïa phah sha U Blei. Hangne nga sngewthuh jingïeit jong U Blei. Nga tip ka jingïeit jong U Blei, nga ïeit ba thoh. Nga te katne ngi leh ma dang ïeit. Ma dang ïeng sah ka jingkhang. Dang wat beh thok sah. Nga i bym salia ba ka mynsiem jong ka la shu jot. Me pat hato kane na bynta jong nga, ym dei tang nga ïa hor diengphna, mynta ruh me nang leh thong ïa nga. O ngan ïoh ei U Blei kumba me ko Trai. Ym don beit kumba nga ha pyrthei ko Trai. Mynta ka sngi pynshai sha nga ko Trai. Ko Trai, ko Trai, pyndap ka dohnud jong nga da ka jingïeit, jingïeit, jingïeit. Ba ngan ïeit ïa me, ba ngam ïeit ïa me haduh mynta kata kaba eh ko Trai. Nga dei puson bilok kine ki sngi. Phi leh lang samla. Phi ïeit ba. Phi rah na kawei ka samla, uwei samla ba kham ïeit phi pynleh na kaba rim. Dei ne ym dei? Jubab, jubab. Dei ne ym dei? Ngi dei ïarap ïa U Jisu, nga dei ban ïeit ïa samla ba rim. Ngam ong ngam dei kamai spah, u spah mo ban ïarap ïa ki briew ba jynjar. Hynrei ka jingleh jong ngi tang ïa lade, tang ïa seng jong te. Da ïeit samla ba rim. Te biang Jisu ri ïeit, ym pat ïeit ïa nga. Kata dei problem jong nongkhristan. Te hikai phi hikai niam hikai aiñ sa katno katno ruh, ym don jingïeit te pynkheiñ beit. Wat kine kiba ïathoh, da phi hikai niam te ki ïeit ki sa leh bha iwei iwei pat. Da kim ïeit hikai sa katno katno ruh ki sa kynjat iwei iwei pat. Shra iwei iwei pat. Kane ïoh ka dohnud jong ngi ka duna. Trai Jisu pyndap ïa ngi mynta shisha jingïeit jong ngi. U briew uba ïeng samla, u kynmaw biang samla ba rim sa dei jingkulmar. Kumjuh u lok ba don la ka jong ka lok. Dei kynduh, shi kynduh biang samla ba rim sa dei jingkulmar. Kumjuh ka jingïadei ba ngi bad U Jisu, kaba sngewsih ym dei ngi kynduh teng teng samla ba rim. Bun sien ngi shong ha ïing samla ba rim. Ym dei ha ïing jong U Jisu. Ka dohnud ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan noh beit sha samla ba rim ka mut ka pyrthei, tang kaei kaei jong ka pyrthei. Mo, nang kam man ba biang sa, teng teng ngi ju pyrkhat lehse, ba ngi ju ngam ktien jong U Blei, ngi kynmaw ngarap teng teng ngi. Ïa nga u khun ban pynim ïa nga. Jingïeit U Blei ka long ba pynim. Jingïeit u ka jingshlur ba shisha kam. Jingïeit U Blei ka long kaba pynim. Ka daw ba ka long briew da jingïeit U Blei. Ka daw ba nga long briew da jingïeit U Blei. Kane dei. Shim tang ma ngi la leh pop, ngi la bakla, U Blei sa ïeng ban ïeit ïa ngi, U Blei jong ngi, u ïeit ba ka dei ba ka mo. Ta ka jingkmen, sngewskhem, ne dei na ka ma bi, tang ngi sdang thymmai ba ngin ïeit lang na U Blei mo. U Blei ïa nga u ïeit na bymjukut, u phah ïa la u khun ban pynim ïa nga. Jingïeit U Blei ka long ba pynim. Jingïeit U Blei ka long kaba pynim. Ka daw ba nga long briew. Ka daw ba nga long briew da jingïeit U Blei. Nga pdiang sngewbha jingïeit Trai. Nga pdiang sngewbha ïa ka jingïeit U Trai. Nga kmen nga hun na jingïeit U Trai. Nga kmen nga hun na jingïeit jong U Trai. Ïa nga. Sa shisien biang ngan ïa jingïeit, ka ngi ïa jingïeit jong U Blei mo. Ka sa khuid u pop ka san ka la ka la jong nga. Jong phi baroh. Ngi donkam jingplan, ngi leit ha la ïoh por pat, hynrei mynta wan sha U Jisu. U Blei ïa nga u ïeit na bymjukut, u phah ïa la u khun ban im ïa nga. U phah ïa la u khun ban pynim ïa nga. Jingïeit U Blei ka long pynim. Jingïeit U Blei ka long jingpynbha jingïeit jong U Trai. Nga pdiang sngewbha ïa ka jingïeit U Trai. Nga kmen, nga hun ha jingïeit jong U Trai ïa nga. Jap jap ai nguh ïa U Jisu. Ki pop jong phi kin sa um lut. Kin sa um lut da ka jingïeit jong U Blei. Ym sangeh de ban ïeit ïa nga ban ïeit tang ma ki la leh. Shirukom ngin ïa sngewnguh ïa U Blei ba ngi dei ki nongpop. Sa ïakynduh Jisu namar ba nga wan ban wad ïa ki nongpop. Sngewnguh ïa U Blei namar ki por phi la jah ruh. Namar ba nga wan ban wad ïa kiba la jah. Ka Maria Magdalene ka kop sarong, ki tip ne hadien. Ka ong phi tip don bok ba nga dei kata kait. Don bok ba nga la leh pop. Nga da dei bym leh pop, bym leh tang ki tan jubor ki Pharisi ïa nga. Ngam leh dei ban sngap ïa U Jisu. Ani ngan jin la among I nearly miss ma. Nga la jan duh ei kat U Blei bakhraw, na pdeng bakhraw. Ka kop sarong, ka kmen, ka ainguh ïa U Blei. Pleng wat haba nga long nongpop me ïeit ïa nga. Bad namar ka pop jong nga nga la shah tan jubor sha me U Jisu. U Sakhaius u nongtong sawrem ba ka shnong ka beiñ ïa u. Lehse u knieh kiad u bamsap ki beiñ ki jong ki ha ïing jong u. Hadien u ïathuh sarong ha shnong ha thaw. Ani don bok ba nga long nongpop bakhraw tang ha kane ka shnong. Don bok ba nga bamsap, don bok ba nga la leh kine kitai baroh. Ki dei kito kiba tan ïa u nongpynim. Namar u sngewthuh ba une u Sakhaius donkam jingpynim u la wan. U wan sha shnong phi tip na ka daw jong nga. Ngam don ba pop kum ma nga ha kane ka shnong ka thaw. Ka pop jong nga kaba sawhaiñ u la pynleit kum ka ïor mynta. Nga uba khapnap nga long ba sbun. Nga uba bamsap mynta ngam bamsap shuh. Nga ainguh ïa U Blei, nga sngewnguh ïa U Blei. Ka dei hok ba nga bad phi ngin ïaroh ïa U Blei. Da dei ba ngim don pop, don jingduna ngim don mynta ka sngi hangne ruh. Donkam ma phin babe ba long U Jisu ha Kalbari u la jop ïa u ksuid jop u ksuid. Ka donkam tang ba ngin pdiang te. Tang ba ngin pdiang. Da u da nu da u mynsiem. Bad ngi kum ki rangbah dei te ngi hap ai da ka tnga ki khun kti baroh. Ka la ka jong mynsiem jaja ïaroh ïa U Trai, sngewnguh ïa U Trai, ïaroh ïa U Jisu, ïaroh ïa U Jisu, Blei shibun U Jisu. Bashan. Isaïah ba 6. Isaïah u ïohi. U tang shu ïohi, u sangsad ïa nga, naba nga long ba jakhlia ka rmiang shyntur. Bad u ïohi kaei ki tip. Ki angel ki wan dei burom, bakhraw bor, ki ong bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai. Balei nang shisien biang, shisien la biang. Ki ong shisien bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai. Ta kata pat biang, ki at, ki at shisha, neng ba pyrthei ka dak dak burom jong u. Ki sngewthuh ka jingkhuid jong U Blei. Long ba nga ïohi ani hangtei, ïoh wai nga ïohi ka briew ka jingbok, ka jingbok briew la ïa ong shuh. Tang ki tip ba la jan bad U Blei, sngewthuh bad U Blei, ki ba la im ka briew ki sngewthuh ïa kata. Kaba ki nurse ki doctor kin sumar ïa nga bad ïa phi tang 8 kynta. Duty work hour, da kin ïoh tulop kin ym leh kata. Hynrei ka kmie la ki khun, khlem tulop, khlem don ïa bad miet bad sngi. Ki khun dei ban leh hangtai kmie kpa. Kane ka dei ka burom ba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi ki khun jong U Blei, ba 24 kynta ngin nang barabor U Blei, ban wad ïa ka mon jong U Blei, ban leh ba kwah U Blei, ban leh stad. Ka dei kane kam sem ne kam U Blei ne kam balang, kam politics ne kam ïa i bar. Balei ha pyrthei ta hap don diplomasi. Ki ri ba diplomasi. Diplomasi ka dei ba, kam dei kaba khuid, shu kren, kaba kren ka mut. Ka mut ba ki ri Khristan ngi kren da ka mynsiem bakhuid. Ka jingstad briew suda. Te wat ha ïing sem nangta ka dei kata ba para briew nangta tieng man kan pluma. Ka dei nangta i don bit thut bit, tuan. Kam pat wan kata ka jingrung kaba U Blei kwah ïa nga bad ïa phi. Mynta ka sngi to ngin ïa rai sha U Trai, nga ong to long iba khuid. Nga kwah kata, nga kwah kan long kata. Tangba ngam lah U Trai lade, sngewbha ïarap ïa nga. Mynsiem Bakhuid ïarap ïa nga. Nga dang ym poi shano shano ruh. Jisu ba ong phi long jait kpa bneng ba jngai. Nga tip ta kawei ba ong u kpa bneng u ai ïa u slap ha kiba hok ne kiba sniew ba pop. Pynmih ka sngi ba bha ne kiba sniew, kiba bha ne kiba bha. Nga pat katno sien ko Trai nga pynduh sngi pynduh slap ïa ka lok ne ïa u lok ne u kti. Nga ai slap nga ai sngi tang haba ki leh ba kwah ma nga, tang ba kwah ma nga. Para nongshong shnong, para shnong para thaw, wat ha ka balang ruh, tang ïa kita ba leh ba kwah ma nga, nga ai ka sngi nga ai slap. Lehse ine khyndiat ko Trai, ïarap sha nga ba ngan jop noh na mynta ka sngi. Kawei ngan ong ïa phi, nga te dang ngeit shisha. Lada ngi Katholik ngi kylla shisha bad im shisha ba pateng sa kylla. Tang ba sngewsih mynta em pat lut. Pat i hai ka i ruh, ym dei jia pher bad kiwei pat. Jisu te ngan kylli phi iwei jingkylli mynta. U Blei shu leh shiliang ne? Sngewbha jubab kata. Tang nga ong leh shiliang. Leh shiliang, nga shu ong ne leh shiliang U Blei. U ong lada phi bam ïa ka doh jong nga, dih ka snam jong nga, phin don jingim. Lada phi bam ïa ka doh jong nga, dih ka snam jong nga, phi don jingim, nga sa pynmih pat ïa phi ka sngi khatduh, dei ne ym dei? Lada khot ïa ngi ym don Khristan, hynrei ha kane ka balang kaba ngeit ïa kaba U Blei u ong ka long shisha. Lada u ong ïoh ka kane ka kot ka met jong nga ka long beit. Te nga bad phi long ngi la leh aïu te ba ngi dawa. Teng teng bun sien ba kham duna ma ngi ba dei kiwei. Te kumno ngi la kyrpang ba nga bad phi ngin ïa bam ïa ka met jong U Blei, dih ka snam jong U Blei. Naduh por mynbarim la ju don seh uno uno U Blei ba ai la ka jong ka met ba ki nongbud jong u kin bam, ba ki nongdih jong u kin ïoh dih ka snam jong u, ki nongbud jong u. Tang U Trai Jisu. Sa kawei ka jingkylli. La ju don ba ki nongbud jong uno uno U Blei ne kine ki jait niam wat ki balang ba ki ïa long Khristan lang ruh kiba ïoh bam ïa ka met shisha jong U Blei, dih ka snam jong U Blei. Ngam dei tang ma ngi. Sngewthuh, nga sngew te ngam long bit. Kumno mynta ki bun kiba kham kham ïa kumno me khot ïa nga hangne. Kine ki jingmaïa kaba ngin ym lah ban sngewthuh lano lano ruh. Nangta ka don ha nga bad ki jingkit khlieh ngi hap ban im ban pyni sha pyrthei kata. Ka jingrwai ba ha bneng, ka dei ka jingrwai ha bneng kane. Kitab u paw ngi tu mynta Isaïah ngi bakhuid, bakhuid U Trai. Nga bad phi na pyrthei da ïoh rwai tu pat te. Mynne te rwai. Hapoh ka Mass bakhuid, bakhuid U Trai. Ka bneng ka la rwai lypa bad ngi, ngi rwai lypa bad ka bneng. Nangta sa kawei. 200 snem tam shuwa U Jisu u la shim u ong kane ka long ka met jong nga. Phi ïohsngew ïa kata? Ngi ïohsngew kumno tang ha katu ka por. Tang ma nga bad phi ba don biang ha kane ka kynhun. Haduh mynta ngi dang ïohsngew kata ka sur jong U Jisu, kane ka long ka met jong nga. Naba ka sur jong u Lyngdoh. Kane ka long ka met jong nga, ka mut kumno phi tip? Shithi ba nyngkong jong u Paulus sha Korinth lynnong 12, 27 u ong u Paulus, phi long ki dkhot met jong U Khrist. Ka mut kane ka long ka met jong nga, ha ka jingmut jong u Jisu um ju klet ba nga bad phi ngi dei ki dkhot met jong u. I love you, I'm proud of you. Nga ïeit ïa phi, nga sngewsarong ïa phi. Kata man la ka Mass, ka sur jong u Jisu ba wan lyngba jong u Lyngdoh hangne. Katne, katne te ba ong. Ka jingkyrkhu ba U Blei u la ai nga bad ïa phi. Lehse don na pdeng jong phi khamtam ki rangbah ba dih kiad, ba kumne ba tai, don ba kata, oh, ïa nga ba dih kiba la ba ni, kam dei kumta. Da phi jakhlia ka kti, phim ot ïa ka kti. Phi sat ïa ka. Da ka mong ka kjat, phim ot ïa ka, phi tah ïa ka. U Jisu ruh kajuh ong. Kane ka long ka met jong nga, phi long ki dkhot met jong nga, nga ïeit ïa phi, nga sngewsarong ïa phi. Hooid ki don ki dkhot met ka met jong nga, kiba pang, kiba jakhlia na ka daw jong ka pop. Kaba phi sait ïa ka kti haba jakhlia, kita da wai kita da ba ka pang, nga ruh nga leh ka bynta ïa phi ko khun, nga ïeit ïa phi, nga sngewsarong ïa phi. Kane ka jia ha man la ka Mass na ka jong nga bad jong phi. Ngi ïa pan jingaiei na U Blei, sa balei ba ngim sngewthuh ïa kane te? Ba ngim sngewthuh katno ngi nang Blei Blai. Ba jied kyrpang shisha. Ym dei shu ba ngi jor ba ngi bad kiwei ngi hap im kham bha kiwei, ngi hap long sai kiwei. Nangta ba Ïoannis nyngkong 29. 200 snem mynshuwa u Ïoannis u kdew ïa u Jisu u ong, ha kane ka long langbrot jong U Blei ba kynnoh ïa ka pop jong ka pyrthei. Phi ïohsngew seh, da phi ïohsngew. Shano phi ïohsngew ïa kane ka juk mynta? Hynrei tang ngi kane ka balang ngi ïohsngew biang. Namar jong u Lyngdoh. Ka sur Ïoannis ka mih biang, ka khmih khun ka don jong U Blei ba kin noh ki pop jong pyrthei. Ani, lano, balei kane ka Trai me ïeit ïa nga? Balei kane, kumno me jied kum ïa nga kane? Kumno me jied ïa i, ïa kane pat u Trai? Balei me jied ïa nga, shu kum ïa ban ïa, ban ong, nga ïaroh ïa me, nga sngewnguh ïa me, ngam shym hap u Trai. Hynrei kane me ïeit ïa nga. Ha kitab Jingkheiñ 21. Ki sa ïoh bor thymmai, ki sa her, sa ki thapniang, bad her sha jrong kum ki bukni bad ta ta ta. Kata mut hap don. Lada ngim don jingpang, kumno ngin tip ïa ka jingkoit jingkhiah? Lada ngim don jingduk, kumno ngin tip ka jingriewspah? Lada ngim don jingsngewsih, kumno ngin tip ba don ka jingkmen? Nga sa kylli ki briew. U briew u bym don jingtieng, u kylli na u jong, u kynthih na shapoh mala, u chlur ne em? Uwei pat de, kynthih lai khut, la khynñiuh, la tieng, la distep, la kynhun ïap, hynrei ha ka jingtieng kynthih na kynthih. Mynnin samla ki dang lap bakla ki ong kynthih shapoh mala em, u bym tieng nang kam jingshlur, ym dei ba shlur. Uto u la tieng la khynñiuh te ban leh kane katai, dei u leh ka leh. Shuwa ma, uto dei u briew ba shlur. Te kumta ka jingkyrmen kam mut ba phin ym duh jingkyrmen hateng hateng. Kumba ka jingshlur kam mut bym don jingtieng. Ka jingshlur kam mut bym don jingtieng. Kumta ruh ka jingkyrmen kam mut bym duh jingkyrmen hateng hateng. Ka jingngeit ruh kam mut ba hateng hateng kam lah ka jingartatien. Ka jingshaniah kynteng kam mut ba kan lah ba ka, oh, la lehnohei lut. Hynrei hapdeng jong kine ngi peit sha U Trai Kynrad. U Jisu halor diengphna, ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei men ïohbeiñ ïa nga? Ka mut duwai myntoi shuh dei im, poi shuh bym poi shuh shuh. Hynrei kawei u leh. Ka long ong ko Blei mem sngap shuh ïa nga, ma ïeit ïa nga, kumta kumta kam lei lei nga te ha kti jong me nga ïeit ïa ka mynsiem. Nga shu da ka jingsngew. Kane ruh ha jingim jong phi ko hynmen ko para phi la mad. Ym don re, nga la bun ki briew tang shi acting. Tangba hapoh ngi kit ki jingjynjar. Ki jingjynjar ka pyrthei kam tip, tang phi marwei phi tip kaei kata. Wat mut ba phin ym tlot phin ym swai, phin tlot phin swai. Hynrei ym ïoh phi ba tlot ba swai katba phi dang peit sha U Trai Jisu. Ko Trai Jisu, ko Blei me ba la pynmihpat ïa Jisu na ki baïap, ko Jisu me la mihpat ïa ki baïap, me la pynmihpat ïa nga na ki jingïap ruh. Kumno pynmihpat ïa nga lada ngam treh ïap bad me? Lada ngam treh ban rung ha jingtep bad me? Hapdeng kine kiei saba u snem jong ka jingkyrmen ka long Good Friday, hapdeng kine kiba phi mad. Phi sngew bym don mynjing myntoi, la kut la Good Friday, hynrei phi tip ba U Blei u sa leh kaei kaei kaba donkam na ka bynta jong phi. Ïa kane ngi hap pan na U Blei ban ïalap kaba suk. Oh, ban ong ïa phi kaba suk. Ïa lade nga shem mo. Ban ïalap kaba suk. Shu kyntu ïa ki briew, ngeit ïa U Blei, shaniah ïa U Blei kaba suk. Nang ngat ha lade kaba eh. Sa man khleh biang. Haduh mynta nang ngat mynta. Ka daw haba ngat kum kito ki jingïaleh bakhraw. Khamtam na ki jingong ko Trai, ba bteng tam jong nga. Nga ïalap ïa ki kumne, ïa lem tang nga sngew man khleh biang, nga sngew bym myntoi shuh, la flop, nga leh shuh. Ïalap ïa nga ko Trai, ba ngan shon ko Trai kane ka jingleh jong bymman, ba ngan kyllon. Ïalap ïa nga ko Trai, hikai nga kumno ban jop, khnang ba lah ban hikai kiwei pat. Nga shem U Blei u wan biang, la i bym lah shah shuh, u wan la jingtngen biang. Wan la jingkmen, nga shem ka jingim jong nga. Ka la nga ong beit ki briew. Kaba suk ban ïalap, suk ban hikai, suk shyntur ngeit ngeit shaniah U Blei. Nang ngat ïa ki khyndiat suk ma khleh biang. Phi ruh ko hynmen ko para, ym donkam ban lehraiñ. Ym donkam ban sngewpap lehse phi la ngat ha kum kita kiei kiei baroh. Ba sngewbha mynta ruh ka ïing ka sem phi la. Ym poi shano shano ruh. Ïa dei shi tnga ne kum kiti ym poi shano shano ruh. Sa ki jingtlot la jong nga la pynjait ym poi shano shano ruh. Wat tu jingkmen. U Jisu ba la pynkylla Black Friday sha Good Friday, kumjuh ïa ka jingim jong ngi pynkylla sha ka Good Friday bym sha ka good thing. Te kane ba Paulus u ong, Roman 8:28, ïa U Blei pyntreikam ïa kiei ba khoit sha ka jingbha na ka bynta kiba ïeit ïa u. Da kato ka jingjynjar, lehse wat ki pop ki sang, wat ka jingim jong phi, ka ïing ka sem jong phi. Ki jynjar khlak khlak ha ïing ka sem jong phi. Da kato mynta tur ka la ïa u suid. Ong nga wan leh ïa nga kumne, ym dei tang ma nga ban mih na kane ka patok. Ngan sa pyllait kut ïa ki koidi kiba shah set byndi ha ka patok jong me kum ma nga. Phi ba ngat ha ka kiad, kwah ban lait, phim lait. Phi sngewthuh ka nonglong ba eh. Lada phi long ba biang ban duwai na mynta kiwei. Ko Trai Jisu, nga lynga ka thait ka nong, ngam lah ko Trai. Ngam lah ko Trai, nga long ti khñiang ba la ngat hapoh ka sngur thap dua, ka nang ka thait ka nang shah kyllaiñ ko Trai, nang shah khum ko Trai. Ko Jisu, ym dei tang ïa nga, hynrei ïa bun ki hynmen para jong nga kiba la ngat kum ma nga, pyllait ïa ki ruh ko Trai. Shim kput ïa u ksuid. Shim kput ïa u ksuid. Da katu ka atiar jong u, pynrem kyllaiñ u, pyllait ki hynmen para jong phi. U David u la pynïap ïa u Goliath da ka waitlam jong u, pynïap ïa u ksuid jong phi, ki sa phi da katai. Phai sha U Trai Jisu. Phi, ka sep ngi ki rangbah bun ka jingbrai. Kwah ban ym pyrkhat jingbrai na katai, ka wan la ka wan hi. Ka long la ka long hi. Phi kwah ban ym long kumta ka long. Dang samla la ïa nga por ba duwai ka wan. Nga ong kam lei ka put. Temptation is a sin, but a call to battle. Jingpynshoi kam dei ka pop, dei ka jingkhot ka jingïaleh. Ong ko Trai, kane ka shyrkhei ko Trai. Nga ong to nang kiba khuid na ba ka jingmut jingphet ba jakhlia. Kane ka tai ba jakhlia ko Trai. Ngam lah, ngam lah, ngam lah ko Trai. Sngewbha ïarap ïa nga. Ka jingpyntngen ka dei ba U Jisu u la ong, Ïoannis 15:5, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei. Ong ka dei ko Trai. Salm 103:14, u kynmaw ba ngi dei tang ka khyndew pum pum. Nga dei tang pum pum, sbel la siat ko Trai, nga sngewkhlaiñ ïa kaei ko Trai. Nga dei tang khyndew, khyndew lada ym puh, ym pynkhuid, nga sa mih tang ki shah, ki kynbat suda ko Trai. Ma me ko Trai, ma hap leh lut na dong sha dong. Phi lah ban ïarap ïa kiwei, nga phi sngewthuh phi lah ngat lade te. Phi lah ban duwai, wat khuslai than ïa ki aiti, ki jingtang ki phi ha U Blei, bad duwai ïa sa kiwei, bang ong sut, ne set attack ïa nga, ngan sei di ka di ba ka nga set. Ma u don Trai sut ïa jong nga. Teng teng nang phi, wat phi ba dap ka jingkulmar, ha ïing sem ïa nga, shi lok tip ka jingpang. Ani ka jingsngewbha thiah dem, sngewbha thiah tip te ka jingjar. Kata phi lah ban ïam ban duwai na bynta kiwei ki ïing ki sem, ym dei tang ki ïing ki sem jong phi, bun bah ki ïing ki sem kiba kham palat ki jong phi. Nang ba, ngan jingkap ngan ïarap ki nongpynïaid tang ngan por, ngan la ïoh sinar jingmut. Nang ba, ym dei tang ba phi dei u pulit. Ym dei tang phi dei u nongïalam. Phi dei u nonghikai, ban hikai ka mut phi hap pule. Hap tip ïa ka pyrthei ruh. Ka ktien U Blei hap tip. Ka jingpang jong ki khun samla jong ngi mynta dei ka mental sickness. Ki jingkhuslai shyrkhei. Ngi mynta ki long, ki long pa, shyrkhei, samla mynta, samla mynta. Por jong ngi dang hok tet. Da hok ngi, da hok ki khun. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Da ki thung symbai muri mih ka jot. Mih muri. Ngi shait peit ngi ki samla. La pynbakla Jisu, Jisu ong ïa u diengba, la ithuh da ki soh ba u met. Ngi met u soh, u put ta kynnoh ka dei. Ym put u diengba. Saba. Phi dei ki nonghikai. Phi dei ki nonghikai, khamtam rangbah. Da u rangbah um don ka dei ban shim tip ïa kane. Ka jingkyrkhu ka dei u rangbah. Ka jingkular jong U Blei ka dei u Abraham, ym dei u Sarah. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? To nang ap byndi u ong u Paulus, ngeit ha U Trai Jisu. Ma phi bad ka ïing ka sem phi sa lait im. Ngeit ma phi ko rangbah, ka lok jong phi ko phi sa lait im. Ngeit kumba dang ngeit shisha, hikai ki. Genesis 7 ba nyngkong U Blei u ong, rung hapoh ka ïing ri, nga ïeit ko Noah, ma me, nga long briew ba hok ha kane ka pateng mynta. Khlem ong ma me ka lok khun ki jong me. Hok ko Noah, lait im nang ka lok khun ki sa kurim baroh. Kane ka jingshisha, ko rangbah. Lada ma phi shu ïeit shisha Jisu, phi bud shisha Jisu. Na ka daw jong phi sa lait im ka tngai khun ki baroh. Nga la peit mynta ngi la kynnoh ïa ka kynthei ka dustur jong ngi ba ulta tang ngi nang pom batai mo. Ba pynpok pat ïa u rangbah. Tang ba long kumne. Nga i u rangbah ba bha ba kynthei bun ka ïatoh mo te ïa ngeit te. Nga i bun kynthei ki leit. Teng teng lehse ïa nga peit rukom im jong ngi mo, shano ngi ïalam ïa ki mo. Ngi ïaroh ma U Jisu, samla ma U Jisu. Phi dei ruh nongïada. Namar u Soitan shang kylleng kum u sing ba kyrhuh wad ban ngoi ïa ka lok khun ki jong phi, ma phi ban ïada. Kumno phin ïada lada ïa lade phim nang ïada. Ym dei tang ba phi sa bam sa dih mo. Sam, phi dei nonghikai, phi dei nongap langbrot, phi dei nongïada, phi dei nongïasaid, nongïasaid. Ym dei tang kumne. Ngim ju sngewthuh ei, phi dei ba mala. Oh, ba ka lok tngai, ka tngai, ba pa jong ngi Blei ba ngi hap ïam ha ka Blei. Ngam da jingtang ha ka lut, ym dei jingtang shu recite kumto. Ba ki kwah shu kane ka tngai khun ki. U Samuel u ong noh dep. Kitab ba nyngkong Samuel lynnong 12, 23. Nga te ngan ym sangeh ban duwai, nga te ngan ym leh pop sha U Trai U Blei jong nga da ba nga sangeh ban duwai na bynta jong phi. Na bynta u Samuel lada ym duwai na bynta ki paid Israel ka dei ka pop, u ong. U sngewsih. Nga ong rangbah, ko long kmie, nga sngewsih ne em ba ngim ïasaid, ngim ïaduwai iwei namar jong iwei. Ba ngim ïasaid na bynta ki khun ki kti bad kumta ter ter. Ngi hap ïasaid na bynta ki nongshynshar jong ka ri ka ïing, pat ne shu kwah tang shu ïoh jingïarap, shu duwai beiñ nadien. Ngi hap ïasaid na bynta ki officer, ki pulit bad kumta ter ter. Ngi hap ïasaid na bynta ki khynnah skul, khynnah college, ne khynnah samla baroh. Ngi hap ïasaid khamtam na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Ngam pat, nga la shang kylleng ka ri India, ngam pat ju sngew kiwei ki jaitbynriew, jaitbynriew tip hok. Ba dang hok tip briew tip Blei, tip briew tip Blei. Peit ka long mynta se, ngi la matlah ne. Kumno nga, ha jaitbynriew jong ngi ba dang tip briew tip Blei, dang hok. Nga sa ai, sa ai phi. Khynnah jong ngi ba jait tuh, yn pule pat shu kynnoh, Garo shu kynnoh, ki dkhar. Da ïoh kam shu pynbam sap MLA ne ki nong interview shu ai pisa. Ynda la pass, ynda la ïoh kam pat de, wan ai mask ai nguh, dei ne dei? Dei ne dei? Dang hok ne? Mynta ka jingjia briew, jingjia briew la ka jait. Ngi duwai ba U Blei un plie ïa ki khmat jong ngi mynta ba ngin ïohi ka jingshisha. Katba ngi nang kynnoh ïa kiwei ngin ym roi lano lano ruh. Khynnah samla ba don hangne peit ïa lade wat kynnoh ïa kiwei mo. Namar ba ngam pat don, ngi duwai U Blei un ïarap ïa ngi, ngin kynmaw mo. To ngi rwai ba jingïarap sha ba ïeng. Kam ïeng mati. Hai nga kwah ban ïeit ïa me. Pyndap ïa ka dohnud jong nga. Kaei kaei ba nga im, kaba nga leh, ba nga kren hangne shakhmat, kan long ba nga ïeit ïa me ko Trai. Ka jingïadei nyngkong sha nga, sha ki khun ki kti bad kumta ter ter. Phai ki khmat sha U Jisu, miet la bad sngi, miet la bad sngi tang sha u. Ki jingeh jingïaleh phin sa jop. Ki jingeh jingïaleh phin sa jop. Soitan ïa phi un ym lah ban pynngop. Soitan ïa phi un ym lah ban pynngop. Phai sha U Jisu miet. Phai ki khmat sha U Jisu, miet la bad sngi tang sha u. Ki jingeh jingïaleh phin sa jop. Soitan ïa phi un ym lah ban pynngop. Phai phi mo. Phi sngewthuh, kynmaw, sngewbha shuwa ïaroh ïa U Jisu, sngewbha ïa U Jisu, phai sha U Jisu, mo, te ngin ïa rai. Ngan phai, ngan phai ki khmat sha U Jisu, miet la bad sngi tang sha u. Ki jingeh jingïaleh ngan sa jop. Ki jingeh jingïaleh ngan sa jop. Soitan ïa nga un ym lah ban pynngop. Soitan ïa nga un ym lah ban pynngop. Sa shisien phai ki khmat. Phai ki khmat sha U Jisu, miet la bad sngi tang sha u. Ki jingeh jingïaleh, ki jingeh jingïaleh phin sa jop. Soitan ïa phi un ym lah ban pynngop. Soitan ïa phi un ym lah ban pynngop. To ngin ïa rai, ngan phai. Ngan phai ki khmat sha U Jisu, miet la bad sngi tang sha u. To ngin pynlut sa katto katne por ban peit sha U Jisu, ban phai sha U Jisu, ban khot ïa U Jisu, ban sah ha ki dohnud jong ngi. Ba ki apostol ki ong, sah ha ngi ko Trai. Ban leit phai sha ki ksem ryngkat bad ka jingkmen, ryngkat bad ka jingei, ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi shimet shimet, kum u rangbah, kum ka longkmie, kum ki khun samla, kum ki hep barit, ngi duwai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi shimet shimet. Ngin aiti ïa ki ha U Jisu, uba don lut ka solution, ka jubab, ba don lut ka dawai ka dashin na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi, ba don lut kita ki lad ki lynti ïa baroh ki jingdonkam jong ngi ha kane ka sngi, ha kane ka khyllipmat. Ngin phai sha u da ka jingngeit, ngin phai sha u da ka jingshaniah, ngin phai sha u da ka jingïeit, bad da kaba aiti lut ïa lade ba U Jisu un pyndonkam ïa ngi. Kumba ong Joshua, ma nga bad ka ïing ka sem jong nga ngin shakri ïa U Blei. Kumba ong Petrus, phi kohnguh ïa U Blei, ym ïa ki briew. To ngin leit phai sha ïing sha sem kum kita ki briew kiba thymmai, ki briew kiba ïeit hok ïa U Blei, kiba shakri hok ïa U Blei. Ngi duwai na ka bynta ki Cardinal jong ngi kiba ïalum lang ha kine ki sngi ban sa wan ban ïoh trei ban jied ïa u kpa u khun ba thymmai. Ba U Blei Trai Kynrad pyndap ïa ki da U Mynsiem Blei, ba kin lah ban jied janai ïa u briew uba lah shisha ban sharai ïa ka balang, kumba U Jisu u ong ïa u Petrus, ban bsa, ban sharai ïa ki langbrot jong ka balang. Ba un mih uta u Petrus ba thymmai, lyngba u kpa u khun ba thymmai. Ha kine ki sngi ki por, ba U Blei pyndap ïa ki Cardinal jong ngi baroh, ki nang jied ïa u kpa u khun thymmai da ka jingaiei jong U Blei, da ka bor jong U Mynsiem jong u, un pynshai, un ai bor ïa ki ïa ka mon ka jong u. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. To kyrkhu ïa ki ko Trai Jisu. To pynshai ïa ki ko Trai Jisu. To ktah ïa ki ko Trai Jisu. Ngi duwai na ka bynta ka diocese jong ngi, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ka diocese jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa u bishop jong ngi, ïa ki lyngdoh, ki riewniam, ki catechist, ki rangbah balang, ki riewniam ha ki jaka, ki shnat bapher bapher jong ka diocese jong ngi. Ba ngin lah shisha ban long kita ki nongsharai kiba lah ban bsa, ban sharai ki langbrot hapoh kane ka balang, hapoh kane ka diocese ka jong ngi iwei pa iwei. Bad kum ki rangbah balang, bad kum ki rangbah ha ki dong ki shnat ki shnong ki jong ngi, ba ngin lah ban sharai bad bsa ki langbrot da kata ka ktien ka jong U Blei, bad da kata ka jingaiei ka jong U Blei, bad da kata ka jingïeit, ka jingïarap ka jong U Blei. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Trai Jisu. To ktah ïa ngi ko Trai Jisu. To pynshai ïa ngi ko Trai Jisu. Ngi duwai na ka bynta ki longkmie ki jong ngi kiba ïalum lang hapoh Sohmynting ruh ha kane ka sngi. Bad ngi duwai ruh ïa baroh ki longkmie jong kum ki rangbah ki don, ngi duwai na ka bynta ki longkmie ki jong phi, ki kurim ki jong phi, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki ruh, ba un pyndap ïa ki da ka jingaiei ka jingkyrkhu jong u, ba ryngkat bad ki baroh arngut, ba phin lah ban sharai ïa ka ïing ka sem, ban bsa ïa ka ïing ka sem da kata ka ktien ka jong U Blei, bad da kata ka jingïeit jong U Blei, ban kylla dur ïa ka ïing ka sem jong ngi katkum ka saiñdur jong U Blei. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. To ktah ïa ngi ko Trai Jisu. To pynshai ïa ngi ko Trai Jisu. Ngi duwai na ka bynta ki khun samla jong ngi, ba U Blei Trai Kynrad un pynshai ïa ki ruh, ba kin lah ban tiar na kita ki lynti kiba la i ma la i tieng ha kane ka juk jong ngi, ha ka dih ka bam, ha u drugs, bad ha ki kam jong ka pyrthei, ki kam thala jong ka pyrthei, ha ka jingbym don shuh ka jingkit khia ïa la ka jong ka jingim, ka don shuh kata ka jingadkar ïa la ka jong ka jingim, ka don shuh kata ka discipline kaba ngi peit ha ki imlang sahlang na ka daw ka jingtlot jong ki khun samla jong ngi ruh. Lyngba ka jingtlot ka jong ngi kum ki longkpa, kum ki longkmie lehse, ka wanrah ïa ka jingtlot ki khun samla. Ngi duwai ha U Blei Trai Kynrad ba un ktah ïa ngi bad ki imlang sahlang, ban ktah khamtam ïa ki khun samla jong ngi, ban pynshai ïa ki, ban ai bor ïa ki ban jop ïa kita ki jingtlot briew ba pynjot ïa ki imlang sahlang jong ngi. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. To kyrkhu ïa ki ko Trai Jisu. To ktah ïa ki ko Trai Jisu. To pynshai ïa ki ko Trai Jisu. Ngi duwai na ka bynta ki khun jong ngi, ki khun samla jong ngi ba ap ïa ki result lashai ka sngi, ka sa mih ki result jong ki class 12. Ba U Blei Trai Kynrad kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don kiba ap result lehse, ba don ki bahaïing hasem lehse, ba U Blei un ïarap ïa ki ban ïoh jingjop lashai ka sngi. Lyngba ka jingïasaid ba don burom jong ka Kmie Blei jong ngi, bad lyngba ka jingïeit ka jingisynei jong U Blei, ba kin ïoh jingjop lashai ka sngi ynda mih ka result jong ki. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. To kyrkhu ïa ki ko Trai Jisu. Ngi duwai na ka bynta ka kamai kajih jong ngi iwei pa iwei, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka kamai kajih, ka trei ka ktah jong ngi baroh shi taïew ha kine ki taïew ban sa wan, bad ha baroh une u bnai, ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ba ngin dap ngin biang, ngin lah ban pyndap pynbiang ki jingdonkam jong ka ïing ka sem, ki jingdonkam jong ki khun ki kti, ki jingdonkam jong ka imlang sahlang, ki jingdonkam jong ka balang. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Trai Jisu. To ïarap ïa ngi ko Trai Jisu. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, bun ki rangbah jong ngi, ngi la ïohsngew bun kiba pang kiba shitom mynne mynstep. O Blei, ktah ïa kine ki rangbah ki jong ngi kiba pang kiba shitom, bad ai bor ai sor ïa ki ba kin jop pyrshah ïa kita ki jingpang jingshitom jong ki, bad pynlait luid ïa ki na kano kano ka jingteh jingkhum jong ka pang ka shitom, jong ka khñiang jingpang kaba teh ba khum ïa ki. Na ka bynta kine ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. To ktah ïa ki ko Trai Jisu. To pynlait luid ïa ki ko Trai Jisu. To pynkhiah ïa ki ko Trai Jisu. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka ri ka jong ngi kaba don hapdeng ka jingkulmar mynta ban ïaleh thma bad ka Pakistan. ktah ïa ngi, ktah ka dang mynsiem, ktah ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ktah ïa ki dkhot met jong ngi, ki long pang ki long shitom, ktah ïa ki longïing ki longsem jong ngi, ktah ïa ki marjan marpa jong ngi, ktah ïa kita ki briew kiba pynmong ïa ngi, ktah ïa ki briew kiba mih seh khynduh baroh shi taïew mynta ka taïew, ban mih na kane ka jaka. Ktah ïa kita ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap jong U Blei, ki marjan ki marpa jong ngi. Bad ktah khamtam ïa ngi ba ngin long ka kti kamon, kti kadiang jong U Jisu, kti khmat jong U Jisu, kti shkor jong U Jisu, ban ïarap lem ïa kito ba donkam ka jingïarap jong U Blei, ban sa bad sharai lem ïa ki langbrot jong U Jisu kiba don sawdong sawpun ka jong ngi. Ban jingshisha ba sah ïa kane ka sngi. Ngi ai khublei ruh ïa kita ki samla jong ngi mo, ba pynleh syntiew jingpyrkhat jong ngi. bad kiba la shah kot sngewbha. Kyrpang kyrpang khlem da lah ban klet ngi ai khublei ïa u Ma Kyntur Bai Passah. Ngi pynphriang lyngba ki social media jong u ïa kane ka jingsngewsih. Bad kawei ruh kiba ïohsngew ïa kane ka sur na kane ka jingsngewsih, pynlong ïa shisha ïa kata ka jingïohnong ha ka jingim mynsiem jong ki, ba la ai jong ka por ïa ka welcome song. Khublei shibun ïa u Ma Kyntur. Hadien ba la pynhap ïa ka ma, ïa ka pynbna ba ka seng rangbah Katholik ka Jingïasyllok da wai. Ïa u bai na.